Phi kiba dang shong sha ki jaka kiba kham kyndong, ngeit ïa nga, wat la ki MLA jong phi kim dei ki NPP, ki ïasynrop sorkar lang bad ngi ki NPP. Bad ki ïoh jingmyntoi na ngi ki NPP. Bad phin sa ïoh mad ïa kata ka roi ka par. Kong Ampareen Lyngdoh mo, Kong Tah Siali. Sngewthuh, ngam bud ïa phi. Ngan bud kumno, hana, da la jan election, hana ïa kren pynbieit kumne kumtai. Da la jan ki election ni, i kumba kin khie bieit. Sngewbha thik thik ba ki la tip ïa kata ka lynti ruh, ka jingjop ruh ka la dei beit ka jong ki. Sngewbha ba kim donkam re ki paidbah. Kine ki MLA jong ngi kim donkam re ki paidbah. Kine ki MP jong ngi kim donkam re ki paidbah. Ba ki dei ban shu bud beit ïa ki te. Ba ma ngi paidbah ngi dei ban shu bud beit ïa ki. Ka mut ngi ki paidbah dei ba khlem jabieng. Sngewthuh. Haduh katne kine ki MP, lane kine ki MLA, kine ki MDC jong ngi ne, ki kheiñ ba ki paidbah jong jylla Meghalaya ki long thylli jabieng. Ong kein na phi Kong Tah Siali. Pushara tang nalor le.